Ka jingpule na ki kitab jong u Nehemiah, ka lynnong ba 8, ka dkhot 2 haduh 6, 8 haduh 10. Kumta u Ezra Lyngdoh u la wanrah ïa ka aiñ ha khmat uta u paidlang shynrang bad kynthei, bad ki briew baroh kiba lah ban sngap da ka jingshemphang, ha ka sngi nyngkong jong u bnai uba hynñiew. U la pule na kitab da kaba phai khmat sha ka lympung ha khmat ka khyrdop um, naduh dang step phyrngap haduh shiteng sngi, ha khmat ki rangbah, ki kynthei bad ki paid baroh kiba lah ban shemphang. Bad ki paidbah baroh ki la shah shkor ïa ka kitab jong ka aiñ. U Ezra nongthoh u la ïeng halor kawei ka rynsan dieng kaba ki la thaw khnang na ka bynta kane. Hajan jong u la ïeng u ma Mattithiah, u Shema, u Anaiah, u Uriah, u Hilkiah, bad u Maaseiah. Na sha kamon jong u nangta pat u Pedaiah, u Mishael, u Malkhijah, u Hashum, u Hashabaddanah, u Sekhariah, bad u Meshullam na kadiang jong u. U Ezra u la plied ïa ki kitab haba ïohi ki paid baroh, namar u la don kham hajrong ban ïa ki. Haba u la plied ïa ka, ki paidbah baroh ki la ïaïeng. U Ezra u la kyrkhu ïa U Trai, U Blei bakhraw, bad ki paid baroh ki la ïajubab, Amen, Amen, da kaba rah ïa la ki kti sha jrong. Nangta ki la pyndem ïa la ki khlieh, bad ki la mane ïa U Trai da ka khmat jong ki sha khyndew. Ki la pule shai na ka kitab jong ka aiñ U Blei, bad ki la ai ïa ka jingmut, kumta ba ki paidbah ki la sngewthuh ïa ka jingpule. Nangta u Nehemiah uba la long u lad, bad u Ezra u lyngdoh nongthoh, bad ki Lebi kiba ïabatai ha ki paidbah, ki la ong ha ki paidbah baroh, Kane ka sngi ka long kaba khuid ha U Trai U Blei jong phi. Wat khuslai ne ïam, namar ki briew baroh ki la ïam. Tang shu ïohsngew ïa ka ktien jong ka aiñ. Te u la ong shuh ha ki, Khie leit, to bam ïa ka khleiñ, bad to dih ïa ka waiñ kaba thiang, bad to phah lem ïa uta u bym shym taiar ei ei, namar kane ka long ka sngi kaba khuid ha U Trai jong ngi. Wat khuslai, namar ka jingkmen U Trai ka dei ban long ka jingkhlaiñ jong phi. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus Apostol sha ki Korinth, ka lynnong ba 12, ka dkhot 12 haduh 14 bad 27. Ka met ka long kawei, bad ka don bun ki dkhot met, hynrei baroh ki dkhot met la ki long shibun, pynban ki long tang kawei ka met. Bad ha kajuh ka rukom ka long bad U Khrist. Ka la long ha uwei U Mynsiem ba ïa ngi baroh, lada Jiw ne Grik, lada mraw ne ba laitluid, la pynbaptis ha kawei ka met. Ïa ngi baroh la ai ban dih na uwei U Mynsiem. Ka met kam long tang shi dkhot, ka bun dkhot. Phi te, phi long ka met U Khrist, uwei pa uwei na phi u long u dkhot met jong ka. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong banyngkong, ka dkhot 1 haduh 4. Ka lynnong ba 4, ka dkhot 14 haduh 21. Ko Theophilus ba don burom, don bun kiba la shimti ban thoh ïa ka jingïathuhkhana shaphang kiei kiei kiba la jia hapdeng jong ngi. Ki la thoh kumba la ai pateng ha ngi da kito kiba la ïohi hi nadong naduh ba sdang, bad kiba la ïalap ïa kata ka khubor. Nga ruh, ynda nga la duriap bha ïa kine ki jingjia naduh ba sdang, nga la sngewdei ban thoh ryntih ïa ki na ka bynta jong phi, ko Rangbah ba don burom, khnang ba phin dup tip ïa ka jinghikai ba phi la ïoh ka long kaba shisha. Te U Jisu u la leit phai sha Galili, da ka bor U Mynsiem. Ka kam jong u ka la phriang kylleng kata ka ri. U la hikai ha ki synagog jong ki, bad baroh ki la ïaroh ïa u. U la leit sha Nasaret, ha kaba la pynsan pynryngbah ïa u, bad kumba u ju leh, u la leit sha ki synagog ha ka sngi Sabat. U la ïeng ban pule, bad u la ai ha u ïa ka kitab jong u nongïathuhlypa Isaïah. U la plied ïa ka kot kli, bad u la shem ïa ki dkhot kiba ong, U Mynsiem jong U Trai u don ha nga. U la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka khubor babha ha ki baduk. U la phah ïa nga ban pynbna ka jinglaitluid ïa ki koidi, ban pynpeit ïa ki matlah, ban pyllait ïa kiba shah ban beiñ, bad ban pynbna ïa ka snem jingsiewspah jong U Trai. U Jisu u la kylli biang ïa kata ka kitab, u la ai noh ha u nongsumar, bad u la shong. Baroh ki briew ha ka synagog ki la peit sha u dngong. Kumta u la sdang ban kren ha ki. Ka dkhot jong ka jingthoh ba phi la ïohsngew ka la urlong mynta ka sngi. Ka Gospel jong U Trai.